mentaka sengi hadin bangilai awan kumto subordar ban pej lane ban wat jing sya ngila alap jing sya bau ne usardar jongi ula isu ki NOC sya kitu ki we par ki jaj ban riu te kumta na kaleng jongi ha ngi dap jing sengu khia ba krau bat ha bangila syong perkhan ngila sengu dei mentaka sengi bangin wan no apo district council ban bu ya kajing ujor persya yau ne usardar bat ya kitu ki biya don khti lembat u na kabanta ban isu kini ki NOC namar hak NOC ula tho sanpho tingka kat ba ha bangi lej man kali na gitu ki we pagi jai ban re basa sethi subordar jongi ki tho ba kila dep siu san hajar san spa tingka tena kala jongi sngo ban ong ba ngidap da jing lengo ka bakrau ba kumno san hajar san spa tingka ulei chim yang kini pisa kat ba dor bar hima kam tip ye kini kam tikumta na kala jongi menta ke sengi la wan yang kendu ye iam jong ka ilaka ban kerpat ye bat ban bu ru ke jing ujor persya yune serdar jongi ba ka KCDC kan soba ban le halor jong kini ke kam namar kadi ke kam im kam yap jongi ki nongsong sinong dan ki khun ki hajar hapo jong ki hima ban na kalian jonga si sin pat ngasngo ban ong ba ngakerpat na kalian jonga ye ki seng bahalang ki riu simen ne ki no ki we pat ki bedon ke mensim jong jing i ya ka ri be ke jaj ban riu bekin soba ban ya mi lem sekhmat ban ya kersyan lem yangi na ka banta ke kam bat kumju ro namar ngi sngo thu kan mentoy yu lada ngin ya ki ya kita ki ILP la ne ki CAV kat ba kini nong sensyar jongi pat napo kidang di ya kini ki khendo ki siap jongi sya kini ki we pa ki jaj ban riu te lada ba ngi la ban khanglat ye kini ki nong sensyar jongi ban di lane ban isu kini ki NOC se kini ki we pa ki jaj ban riu ngi sngo thu maki kin om yolat ban wanrung ha ki sinong ki thau ki jongi hapo ki hima ki jongi ka e ka bangi la ye kendu ye IEM jong ilaka te ila ai ya ka jingkren ka ba lese ka ba wanra ka jing sngo hun yengi namar ila kular ban le ke ba batam na kamanta jongi em gatu ka jing tho ka long ka bom sisa ka de jing tho ka balam ler ban ong ba manga u sardar bat ki headman ni ai bor ha ki kumto kumbala tho ha ki ni we pa ki jai ban riu ban pendon kam ki to long khot kan deu jongi ma ka to ka de ka ba ka de ki jing thok ka jing sukor jong u kena kata kedau ngaso man ong ba nakaliang jongi menteri bro laingut pengiliawan menta tip kini giwe ku ngala ong keren stin na katu ayu lagi ya don ketilang ne am kini kam ngimtim te handai nakaliang jonga ba klurning ba Clifford wan sinong ilia mi sekman menta ban pensai lor jong kam ba ngim don keti halor jong ne kam tikini giwe ki handman dengan tip lagi ya don keti ne am